Shubor nakaslem jong unongsan hima. Karam jong kajala Meghalaya kala keo state hakini ki arsnam tam lada pet neki jing kenjing dia bala ai da sarkar pedeng ha Lok Sabha hakala sngi ublei. Haba jubab yeki jing keli jong Sanjay Patel Menteri Kena Katanat Pelatingka Upangkaj Chaudhary ula ai ka jing ken jong baro ki jela hakabe dei bat karam ka baki don. Kini ki jingken ki dei ki bala shim na ka kaipot jong ka Reserve Bank of India ya ka bala ai kerteng State Finances, a study of budget of 2023-24. Katkum kini ka kaipot lapan i bah usnem arajar arpu ar karam jong ka jela Meghalaya kalakot sya ka khat hendreu hajar khandai spa arpu hunyau pon hendreu klor tingka kat bakat kum ka jingken antat nakamang tengka arajar arpulai karam jong jela kala keo sha ka khat pra hajar praspa sapusan pon iwei klor tengka haga joko por kala paru bakat kum gajing ken antan karam jong Meghalaya kan poi shadu ka arpo hajar arpo khandai pon khandai klor tengka hausnem mang tengka jong snem arajar arpusa nalor kata Menteri Kena Katanat Pelatingka ulia thoru bagi sarkar jela ki bei tingkaru hagi treasury bill jong ke sarkar India but yakini la khen kum kiram ba shipor lani kita ki short term debt haba jubab shishu uloong baka tanat Pelatingka ka khlempa pej benya laki donni em ki jela ki ban salat na ka jing saram ha ka sarkar hagi sngi ban wan Menteri Kena uloong ru baka tanat expenditure jong ka tanat Pelatingka kabut ya ki kindon bala ai de ka Finance Commission hakapor baka ai bor ya ki jela bakin shimram katkum ka article arspa khandai pulai bracket lai jong kariti sensyar uloong babaro ki jela ki la pentrai kam ya ka ain Fiscal Responsibility and Budget Management Act kadai ka kamram jong ki yeng dor bar thau ain ki jela ban pej la ki sarkar ki bot ni em ya kani ka ain Kanigaan FRBM kabo jingkit kleru haki sarkar jela bakin pentik kena bakan don ke jing pendon kam hagarukom kabadai ya kapisa katingka.